Kani kalong kaji pendapat ba Deputy Commissioner yang ke West Khasi Hills but Deputy Commissioner yang ke Eastern West Khasi Hills District kila pemi ya kaji pentipaj ba bakan don kajinya perlu jingmut jing ajingmut kijing persngau ha kabaya day but ka State Reservation Policy sia ka Expert Committee kabalatung da ka sorkar hapo ka jingalam jong Justice Retariat Prestar MC Kar kat bar Justice Retariat Dr. Satish Chandra, Profesor DB Kumar, Profesor Chandar Shekhar, Profesor Subhadip Mukherjee kum kidekot jong kane ka committee ka expert committee kan puli bnia ya kane ka reservation policy kabala pentre kam ha ka jala Meghalaya bad ban ai jimut lada don kam ban penbej kumjuru ban ya thir jimut bad baro ki baju ya don bentalang hadin nangta ka expert committee lada ka subit kala ru ban penlong ya ke jialang haman la ki distrik jo ka jala bat kan sa pentip ya kane ha lane siwa ka khasan tarik ujeliu arja rapusau sia ka sorkar Meghalaya halor baro ki jingya plujingmut jing ajimut ki jing persngeu kaba ki yo na ki pajba kumta ladadon mano ki reusimet ne ki kenhun ki bakwa ban ajimut kila ban pha ya ki ajimut joki sia ka expert committee halor ka reservation policy ha ka tin phareng ne ha kanu ka tin kren rangkat ka address ki telephone number ki bapura ban pentip la ki dei na ka kenhun riulum ne kim dei satya la ne ki we pat ki kenhun jaj benreu ki jing pinsya la ka don kam ne kam don kam satya ban penkela ya ka reservation policy bad ban kersian ya kata da ki kot ki bad don kam da ki don lada kita ki jing ajimut la ne ki jing pensngeu la dep ban pha mensua bar ki dei ban pha ko pilang lada kita ki bajuya don bentalang la ki dei ki senrang ne kentai kilayo jimentoy ne kimyo jimentoy satya na ka baha jong ka State Reservation Policy bat ya kini baro dei ban pha sia u LK Dingdo Secretary jong ka Expert Committee da ka push ha ka address personal and AR in bracket B department room number Sanspa Khatlai Meghalaya Civil Secretariat main building Shillong pin code Knyau Khandai Lai not Iway lane langba ka email rpexpertcomie@gmail.com kabamut rpexpertcommittee@gmail.com jing petip ya ki tarik bat kapor ban penlong ya ka jing pensngeu pajba halor kane asa pentip sia baro ha kapor wa biang ya kane lapan bana pajba da ki arngut ki deputy commissioner langba ka office jong district public relation officer Nongstoin West Khasi District Kublai Sibun